India Mini channel Banwan Rak Kubor Bermanla Kesini. Kasurkar Taiwan kalaya tu bakala sedang mansna berpenmi yaki namding kibala banher haki jingjengai kepada ki hajar kilometer bar hakaba kila sedang mansna yaki laiteli ki namding ki bathemai bar yaki bala kamru baki de ki bastet bar ki baklan borbha laya tu ki kubor nakatanat yadari katkum ki kubor balayo laya tu kate ka jing sedang jongka Taiwan mansna berpenmi yakine ki namding kadai nakadau jongka jingma kabaap naka China namar ki sipai ka China nakapor syakapor kiwan ban kentur sya uput usam jongka bat khamtam ka jingwan ya tawyar jongki lingsui nya pom kate kari kalajia janman la katayo bat yaki bala ru ki khap ba ki sipai ka Taiwan kilahap ban pendenkam dakabor barbe yaki lingsui ka China hadu menta kam syam langit bat kubur ba ka Taiwan kadai kari ke balayo ya ka jing lait lut Henry kadang yai peteng hi ban kam ba kadang yai dei ka benta jong ka China bat dei nakane ka jinglong jong ka ba ka China nakapor syakapor ka julet ban swai bat penbun ya ki jing pahara hakeleng ka South China Sea ki badon hakapot bat ka Taiwan nakaliang jong menteri ketenat yadari jong ka Taiwan ucui kuochen ulaong bakisipai ka jinga trelang ki start sna bat penmi namding kila ada ban penkrek ban sna ki namding ki bakhan bor bat ki bala ban her ha ka jingjengai ke bada ki hajar kilometer bat ki bala aru ban ther ha ki jaka balatmu ngidon ka jingkerman bakine ki namding ki bala ban her da ki hajar kilometer kinlong ki basaiso bat bakane ka kam lapen urlong da ka National Chokshan Institute of Science and Technology jong ka Taiwan kalong ke jingkerman ya kane kari banyada na ki jingma ki bawan na syabar khamtam na China laong menteri katenat yadari ka National Chokshan Institute of Science and Technology kadai ka we ni ki karkhana bat jakachna ban penmi namding jong ka Taiwan ka bala rim bat ka babiang lut nadong syadong bat menta ka kenti kala sedang banshan bat penmi se kini ki we pat ki namding ki bakam klan bor bat lada la da ban penbit penbiang nadong syadong ya kini ki namding en sedang berpersyang siat ha kini ki kendiat por ki ban sawan